Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki dukan di marbam bat ki wei di ki dukan ki bade ye ki mar ki ba kongsan ki la shlai kensan de ki nong thet ki nong pet tang hadin khandiat por ba ka sarkar jala kala penbena ban khangdam ya ka East Khasi Hills District baro ka wei haka santarik ubana jemmang arajar arpuwei kum shibenta ban te lakam ya ka jingsa priang stat hadu kata-kata jong ka khlam jingpang COVID-19 Kakin hun lum kubor jang ka Batesi TV ka balayat swat shekeleng ki jaka di marbam ki badan hapa upur usam jang ka sar shlong la sakhi baki pajba kilami kerki nala ki jong ki yeng ki sem ban late seu late tada khnang ban penbiang lepa hado sansngi kenti ye ki marbam mardi tat hado baka jingkhang kerdep kandakut haka shipotrik ubna jemmang arajar arpuwei haka porsan baje menstep